Shi tyllup jong ka ri jylla Meghalaya lem bad ka ri India ka jong ngi baroh kawei. Kam pat ju jia ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ïoh lehse kum kane ka jingjia. Ngim pat ju lap kum kane ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ba kita ki nongïalam kum ki leader ban ïalam ïa u paidbah ki da sngewrit haduh katta katta. Ki da sngewkhia haduh katta katta ïa kata ka eh ka shon ki jong ki paidbah. Ki don kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kam pat ju jia mynno mynno ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, kata ka dei ka jingshisha. Na ka liang jong nga ruh nga sngewphla bad nga sngew lyngngoh haduh katta katta. Wow, kat u MP ñiah scooty. Ade, kaei ne? Kat u MP, kat u MP, kat u MP uba leit dorbar sha Parliament bah jong ka ri India ka jong ngi. U dang shong da ka scooty ban beh ïa ki kam jong kiba bun kiba lang. Kaei kane? Da dei kum kiwei kiwei ki MP, nga ong ïa phi, bat ka siren. Wow, wow, wow. Bat ka siren, bat ki bodyguard. Tang shuh bym pyllait, hei, hei, hei. Pyllait leh, pyllait leh. Bat ki lama ïong, bat ki lama saw, nga ong ïa phi. Hynrei kaba sngew lyngngoh ka long, une u MP jong ngi um donkam kita ki siren, um donkam kita ki lama saw, um donkam kita ki PSO, um donkam kita ki leader, um donkam kita ki bodyguard. Leit da ka scooty, haduh katta u sngewkhia na bynta jong nga bad jong phi kiba bun kiba lang. U beh ïa ka por na bynta jong nga bad jong phi u paidbah da ka scooty pyrkhat da kum kiwei kiwei lei. Da poi biang por ne, da poi biang por biang beit. Leit da ka kali full bad ki bodyguard, bad ki bodyguard te scarf ïong, mask ïong, khmat ïit ïong, suit ïong. Da poi, da poi, da poi ma dep shatu. Ni shibit da poi meeting nga ong ba black kali. Ha? Kata ka dei jingshisha. Kaba ngi sngew lyngngoh ka long kam pat ju jia koit kat une u MP jong ngi u da sngewrit haduh katta katta. Ym don kum une u MP, ym don kum une u leader hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Une keiñ u dei uta u last but first ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kane keiñ ka dei haba ki leh kumne, kaei kaei kaba sngew jan de bad ngi, bad ki. Wat haba ngi paidbah ngi sngew jan de ban leit ban wan, ban leit khublei lane ban kren ban ong ka sngew ïeit, ka sngew ïajan de da kane ka jingsngewrit ka jong ki. Kumba ki ong ha paidbah, ngi dei ki shakri paidbah, namar kata ka daw ki beh ïa ka por na bynta jong nga bad jong phi paidbah. Kumba ki bet, kumta ruh kin ot. Kumba ki la khlei, kumta ruh kin leh. Kumba ki kular kular, kumta kin pynpaw. Namar kata ka daw nga kyntu ïa ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep, to kein nangne shakhmat ngin ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa kine ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin pynpar ñiangkhiah lut ïa kine kiba bat ha ka bor mynta. Nangne shakhmat ha kane ka MDC ngin pynjop kput ïa ka Voice of the People Party. Dei tang ma ka kaba lah ban wanrah ïa ka roi ka par, ïa ka imlang ka sahlang, ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba suba, kaba sngewrit. Namar kata ka daw ngin kyndit thiah noh. Don na pdeng jong ngi kiba ïoh thiah, ïoh lehse ngin kyndit noh. Tang kata ka jingïoh thiah ka jong ngi ba ngin bud ïa ki jingjia jong ka Voice of the People Party. Tang kane ki ktien ki jong nga ha kane ka por kaba mynta. Hau Prah, hau Prah. Khublei shibun.